Nga ïohi don ka phi ki nongïalam. Kat sha ban leit te lada kim kren ei ei shaphang ka ktien ka jong U Blei, ma kim nang ïa kren. Kat sha ban leit, kat sha ban leit, ki don san, ki don san ïalam ïa ka ktien ka jong ki, ki ong beit na ka ktien ka jong U Blei ka ong kumta kumta, na ka ktien ka jong U Blei ka ong kumta kumta. Ha kaba khatduh nga ka don poh Malki, kine ki nongsngap, ki nongsngew, ïoh ani kren Blei ruh kata kata. Ni ka sngewshoh ruh kata kata, ïa kata ka jong, ïa ka jingsot ka jong u na ka ktien ka jong U Blei, katto katne ki ktien. Ki sdang ban ngop tang namar balei, ba ka rynsan politics, ka rynsan da kaba sot ne ki katto katne na ka ktien ka jong U Blei. Hynrei kynmaw nga kwah ban ong ïa phi, kynmaw nga kwah ban ong ïa phi, na ka shithi kaba ar sha ki nong Korinth ka ong, Paulus u ong, Paul u ong, wat pynlong markhaïi ïa ka ktien ka jong U Blei na ka bynta ka jingmyntoi shimet. Wat pynlong markhaïi ïa ka ktien ka jong U Blei na ka bynta ka jingmyntoi shimet ha ka kynsan pyrthei. Namar kane ka long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Kine ki ban leit na kawei ka rynsan sha kawei ban ïalam ïa kane ka election, te kaba kren ruh shaphang ka ktien ka jong U Blei, nga ong ïa ki. Lait sa tang kito kiba dei shisha, kiba U Blei u la saiñdur ïa ki ba kin long ki nongïalam ha ka kam balang. Kata ka mut na ka election ki pyndonkam ïa ka ktien ka jong U Blei ruh na ka myntoi jong ka, na ka jingmyntoi jong ka jingngeit ka jong ki, ym don jingeh, ym don jingkhang ruh. Hynrei na ka bynta kiwei pat Paul u ong, wat pynlong markhaïi te ïa ka ktien ka jong U Blei na ka bynta ka jingmyntoi shimet. Ngi la shah maham. U don uwei u ex MLA jong ka Mawlai, u la maham tyngeh te ïa ngi mynta. Ngam tip lada ki ban synjor ka jingngeit te, ngam tip kin long kumno, hynrei nga te ngan ym pynsngap. U la maham, u ong wat ju pyndonkam dkhot dkhot bah shuh nangne shakhmat ha jingïalang election. Nga te lada u nongkyrshan la jong u wan 10,000 ha ïing, u ong Bah Ardent, nangne shakhmat wat ju pule kot bah shuh, wat ju duwai shuh, nga ong bha ba rem, bha ban ïaleh election ngan duwai beit, ngan pule kot bah. Dei ne ym dei? Oh, kaba ma, ngi la ïoh kita ki nongïalam kiba ïa ka kam shakri paidbah ki pynlong ka kam shimet. Hana balei ban pyndonkam dkhot dkhot bah ban myntoi shimet? Ngi kane ka kam kam dei ba ngin myntoi shimet. Ngi mih ban shakri u paidbah. Pynlong la lap ka buit tyngki mynta paw pyrthei ba ka kam shakri ka dei ka kam shakri shimet mo. Kine ki la long thik kum uto u nongtuh bym don ba beh, ma sngi pule la phet la ka phet hi. Khlem don ba kylli ki la ïa phla hi ba pleng ka kam ban long MLA, MP, MDC ka dei ka kam shimet. Ha ngi kane kam dei ka kam shimet. Ka dei ka kam shakri paidbah, ngi hap ban duwai mynstep, ngi hap ban duwai mynmiet, ngi hap ban duwai ki por baroh ba U Blei un ai ka jingstad, ka jingshemphang, ka jingshlur bad ka nongrim kaba beit ba ngi lah ban ïeng skhem, ba ngin ïalam ïa ka jaitbynriew, ba ngin poi sha kata ka thong kaba ngi kwah. Kata ka dei ka thong ka jong ngi. Sei ki dkhot dkhot bah namar balei? Ba ka ïahap bad ka nongrim kaba ngi kwah ban wanrah ïa ka nongrim Blei. Namar ngi tip ba baroh hapdeng jong ngi, ngi tip ba ki dei ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei. Don hapdeng jong phi uba ong em, Blei kam thaw ïa nga, nga mih hi na tai trai sih. Ban trai. Don. Don. Te ngi ngeit ba baroh ngi dei ki nongthaw, ki dei ki jingthaw kiba kordor U Blei. U Blei u la pynlong ïa ka pyrthei ba ki dei baroh kiba ki khmat jong ngi ki lah ban ïohi, wat ïa kaba ki khmat jong ngi kim lah ban ïohi, ki dei kiba U Blei u la pynlong. U la thaw kyrpang ïa nga bad ïa phi ba ngin kup ïa ka dur ka jong U Blei, ba ngin don ha kane ka pyrthei. U la buh ruh ïa ka bynta ïa ngi ba ngin synshar ïa kiei kiei baroh. O, ngi tip ba ngi long ki jingthaw kiba kordor ka jong U Blei. U buh beit ruh ïa kata ka synshar ka khadar ba ka dei ban long kaba khuid, kaba dei ban long kaba hok ha khmat u khun bynriew. Namar kata ngi kwah kein ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid da kata ka nongrim Blei, da kaba ngi sot na ka ktien, na ka Baibl. Don kiba ngeit ïa ka Baibl ki ong ka dei ka Baibl, don kiba ngeit ïa ka Baibl ki ong ka dei ka kot babha. Ka dei kaba bha hi. Ym dei kaba sniew. Ym pat don uba ong ba ka Baibl ka dei ka kot ba sniew. Ngeit u ong ka dei ka kot babha. Te na kata ka kot babha, na ka Baibl, ngi sot ïa ki jingthoh kiba kordor, kiba ïadei bad kata ka synshar ka khadar kaba U Blei u kwah, kaba kumno kata ka synshar ka khadar. Namar ha ngi kane ka dei ka kam kaba kyntang. Ngim lah ban thok ïa phi, ngim lah ban pynbieit, namar ym dei ba ngi tieng ïa phi u paidbah. Ngi tieng ïa utei uba ïeit lut ïa ka dohnud ka mynsiem uba lah ban pynjot ïa ka met ka mynsiem. Kane ka kam u paidbah. Ka dei kata ko ki paidbah ba ïeit jong nga, kaba ngi ong em, ngin pyrshang ban wanrah ïa ka nongrim Blei. Namar ngi la ngeit, ngi la ïasngewthuh jingmut kum ki nongïalam. Ngi hap ne em baroh ngi ong em, ka dei tang kane ka nongrim kaba lah ban weng ïa ka jingduk, kan weng ïa ka bamsap, kan weng ïa ka jingleh shiliang. Namar ngi la dep ban pynbna ka thma pyrshah ïa ka bamsap, pyrshah ïa ka jingduk, pyrshah ïa ka jingleh shiliang. Dei tang ka synshar ka khadar kaba khuid, kaba dei ka nongrim Blei. U Blei u la maham ïa ki nongsynshar jong ki khun Israel. Shah ïa nga ba ngan sat, wat lada don ba maham ruh ngam tieng. Ngan sat na ka Baibl, na ka kitab jong ka Deuteronomy ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 19, 20. Hangto ka ong kumno, U Blei u maham ïa ki nongsynshar jong ki khun Israel. U ong, me wat pynkynriang ïa ka jingbishar haba me shong ha ka khet ban bishar. Lada wan ki khun ki hajar ki jong me ban ud ha khmat jong me, hapdeng ba duk, ba riewspah, uba khlaiñ, uba tlot, uba stad, uba duna jingstad, mem dei ban pynkynriang ïa ka jingbishar. Kata ka dei U Blei u kwah ba kan don ha ki shnong ki thaw, ha ki eit ki hima, ha ka jylla bad ka ri bad kylleng ki ri jong ka pyrthei. Nangta u ong, me wat ñiew shiliang khmat. Lada wan uba duk, uba riewspah, uba khlaiñ, uba tlot, uba stad, uba duna jingstad, mem dei ban ñiew shiliang khmat. Me dei ban bishar hok, me dei ban leh hok. Bad me wat bamsap. Naba kaba bamsap ka pynmatlah noh ïa ka khmat jong kiba stad bad ka pynkylla dor ïa ka ktien jong ka. Tang ïa ka hok bad ïa ka hok mynshuwa. Kata ka dei kaba ngi thrang kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ban wanrah ïa kaba kum kata ka synshar ka khadar ha kane ka jylla Meghalaya bad ba kiwei ki jylla jong ka ri India kin peit ba pleng kata ka synshar hapoh Meghalaya ka long kaba beit, kaba biang, kaba khuid. Ngin ïa bud Nongsalem, ngi kwah ban long ki nongmuna kiba bha. Ym dei kumba long mynta, la pynjah burom ïa ka jaitbynriew ka jong ngi da kata ka jingsynshar bym beit bym biang.